Iroi tvai sesin pat ngai kble pi paro a kerteng ke badan bortam ke jong jisu. Te bona pedeng jong pi keli penan kam kum no yo tu jingdi ubo yo free na powder yong. Haji siang ala le shibon bahagi video stehen re le se pim yo I dengan batai biang hakan ke video kapa menta. Te ai utu jingdi shishamod ha iwe ipela ibered. Te pentenam bahai ke borobor dan kaman pentenam bah daire tang shu tenam pidi no penen kam no hanre ai bakan tenam bah shua on dala yap lut ki kinyang jipang ki badan kutu te sathe ke inda kutu tenam ha itu ipela I badan shishamod utu ujing di te dala danang tapan te ap habandas an te kemut saking te sadi ken utu ujing di te di utu di hakapor mensngi lane hakapor janmet shikenta shwa baphen bam anda piladep saplerno irashintur ke jongpi nang banam du re dibniat te dapi don jing hitom le se pidi ki dawai doktor hi penia pher no yakapor ar kenta te kemut kam le re utu jing di uirap ban pen bahai ki khmat bat ha ka ju ko po upen kloi ban mi de usnyu ubayong naka kle ke jong phi la da phi don nyu le te utu jing di la da phi la di yu to wat nam bam so man leng shu na mar hang to la don so man leng te wat nam bam shu so man leng te ban ya phi bam so man leng dang kam pha uni shibun na mar so man leng phi ha ban tha kam to ta phi tha kam to te kemut ki beniat kin satu te henry ke basudi kum to sapler no kasintor kamut kanam dan jing ta kan ki beniat ki jong phi te don ki ba pam somanleng palat ki beniat ki la do lot te henry da uni ujing di pat kamut kanam ta kan ki beniat ki jong phi te man ba phi de pru phi sapler no kan ya kasintor ke jong phi nang ba ki beniat ki jong phi kin om le re te la se phi penen kampon kan yu ni powder yong te namar pindan kam shiboni powder yong te phi bon how tu jingdi lese phim la shu bandi namar ba utu ar paket la de bandap haka shibnai te lese ubon palan te phi la ban pindan kam haka por ka ba phi shet yo powder yong u ba phi khle ban u hena ken phi la ban ai lang utu te kemut u yarap ban pen yong kloy yo usnyu jong phi te wat nam pen leno ai reken don ki bong o ngam tre re ban chimuni ujing di namar ba ujau te ngadi dawai doktor umlong tel da phim penan kam re ha ka ba phidi namar phidi dawai palat yo por namar don kibri dawai hadon riu sin ha ka sisiru tum yo lat chure ban ap ikata ka arkenta te pi ong nai ngam tre re te wan nam ong kumta han re phila ban khle lang ban u hena la ne phila ban khle lang ba powder yong un pen kloi ken ba phin yo e ke jing khia leng ba uni ujing di te da phi thiet yo powder yong kan mau bai ban pan lang ya uni ujing di ba phi yo free da phi thiet yo powder pen sange jing ha phi de ban kan mau bai ba de ban yo free da ka shampoo te la se kumno la lot ken to ka shampoo ba yo free te ong ken itu ikong la se ong don sugar free so wan chim pala sha la se phi saklet no pan te haka jaka jong ketu ke shampoo la dala lut ken da badon te phishim beda ketu hi nai pan re da ke ru tang banga supen ong rupaya phi ken te la da ja bala lut tu ke shampoo phi sapan no da ka sabon sat kle artli la ne da ka sabon sat khmat artli ha jaka jong ke shampoo la da phi klem yo re ke shampoo ken na ma pa phi thiet ya ka phi thiet ya powder pen seng jing hab de ban yo shampoo tamba phi klem yo re te phi pan no da ka sabon sle kle la de phi pan no da ka sabon sai khmat artli ken te ngai pilas ngo thu a ha ka ba ye dei ban pen dan kam ya uni u jing di ken mau wat nam di re men step lan di wat nam di re da miet phila ban di bet tang ha ka por men sngi lane ha ka por jan miet kamot da phila de isha men step te shwa phin bam ja phila bandi ken chikenta shwa kamot thli palat ka po umlong bandi bat shwa ban thia umlong bandi te han rela de disha mesta pi shwa bam ja chikenta shwa kalong bandi te shukan mau la da pidi dawai doktor penya phere ka por al kenta na pi bon pala ki jing di dawai phim yo la reshim ben sa shuta no khle lang bat u
powder yong kum tu kum balai hikai ban penan kam yaka kum kle ya uhena tingi ai bun jat bha ki dawai ni ai ka umpanyang misnyu ni ai ka dawai kha ni ai ki dawai sinus ni ai ki dawai piles ni ai kini ki dawai nyang ding ki dawai kluj ding te ni ai kini ka sabon sai khamat ru ka bes ka sabon sle kle ru ka bes kini ki shampoo jongi lagi bes bahahi bat ki bata umpanyang nyo le lagi happen gambe ke sabon jongi la ni shampoo jongi renom yo khia re badanda phila yo khia ru phi habania tho khna bo unomi pat biang hadin ba phila ya kini ki umpanyang ki jongi tel da phila le ban continue ka baha palat nama dot gambe he banta ya ka klik umpanyang tel da phita tang sin stio la biang tel se phila kwa ban phi hab ban ni tho nga wat nom shu la ka re kum to te uble ke jing suk nyu ban kur khui phi brokhon ha ba phi thiet ek umpanyang mi snyu phi de ban tep batang ka umpanyang mi snyu kim scam re kimi ta ma kim scam hab panan kam baru powder pan singe jing ha ti ki bom hab usnyu tang ka umpanyang mi snyu la biang tang ban tap tu pia te umlong re te ban te jan ru umlong re unomi re ken te ba ta ru ta ba te kemut kaya rap umpanyang yu li ru dan kam ban kan ro ba pa phinta lang ba ka tu kasbo dawai na mala da phi khle ru kanam tre kam shu re te kemut nai khle re man chuang ong khle hen re kam don jing rap ru em ngala trai te yala de ngala persyang te kam ilong re te namar kata kan ro ba ta lang ba i tu kasbo dawai ka badan hang tu pendai ba ki dok khle par khwan pendai lang ki tu ki bejrong ru la da phi kwa un pendai lang te kemut nyarap ha namar ki babun ha ki la yo ka jing rap leng ba kani ka umpanyang yu li jongi to ble ka jing suk ni bat kur khu ye phi bar khwat ya ro itra